Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba babedor hujan ubadayu Assistant Finance Secretary Jongkinong hikai kontrak ajilla hagar punya utare urisa warhajar arpawar ula syakhod hajar hapo Sardar Police Station habakren syakilat patai kubor hadien baulami na po Sardar Police Station ulayat hu baka jing syakhod hajar yau kalong nagabanta bantok kit ya ka jingjia kabala jia hakan reutare urisa warhajar arpawar halor ka jia ki kinong hikai kontrak bantur sya sekretariat bat keno bagila penkhen yagi kendon bat kian nakalyang kinong hikai kila kerpa na kasorkar bahkan pendam no ya ka jingkhot hajar ya kinong hikai khnang bakan wanra ya ka jing sngautu jingmon uba babedor hujan ula ongru balada nakalyang kasorkar bat nakalyang kibor pulet ki pengat haginu kinu ki kendon kim sngau aa henry ken yai dawa bet ya kahong ang iwan ang ne kamata kam sim ka jing sokhia kum ngi kinoi kai contractual teacher te habang iwan ang ne kamot long lagi nakalyang ka Sardar Police Station bagi khot ba hirapan khot haji rengi kum ki noi kai amar badai ba hakatu ke jingjia ka ba nriu tarik hang te hapo ba ngiyat ka rally te katu ka ba ngi nang te ila ai ka FIR namda ki tu ki don way ubah kawang yu tirgas without uniform te ngim tip uday mano ngimla man tip te kate kata kaway pat long ba ki klampenon kami ki woman police sang tu ba ki namta ki pulit namta ki noi kai kan thai jungi ba kila shu le da ka bor bar bar ki don ki khlung tu jadi kata ka de ka way ka ba ngingi nang tengi po ngi ai ya ka FIR nrei hadin kata pan andala katu kan ne marsitayo barang ngingi la sya pengat sya FIR kala de ki polis yang ngi jadi kata ka way ka ba ngi wan hang ne ban haji nakalyang ka jongi haji sya ngingi buram ya ki polis department mar ba ki de ki nong ya da te nrei abangi longkum ne pat ni sya IFIR kala da ki polis e kemudian kami ka de ka we ka e ka ba ni pan pau da ka jing sokhia kum ki noi kai ka jing toket na benta ka jonga kemudian ki sim hang te ba ki kli swa privat kum e nga layot ku bang abat kum Assistant Finance Secretary ta de ka we ba hang te hi kemud ngila rai lang da ngi ki noi kai bat ngila pan bana te kum ta kum ki paradok prasnam ki don ki perlok ki prajor ki bawan ban ya aiman sim lang hakatu baru isi benai kajing yaki kejungi kumta hakatu kasngi bangi la depan benai sitayo swa bangin ya karali te kumta ki don ki perlok prajor na NGO ki bawan ban ya senran lumban ngi kata kade kawe ida soban kitbok kirwiang namta ki NGO ber baki lawan ban kersian lumban aiman sim ngin na kapor naduk basdang kajing yaki jungi nre omdei ba kano ka ba ngi khot nakaliang jo kiru kiwan da man sim ka jing sngo perkhat lem paradok prasnam kumta away ngiru ngin burom ya ka police department bat nakaliang ka police department ka depan burom ya ka ain ka depan trekat kum ka ain nakaliang ka ta ka de ka way ka ba ngi te henrei ni hang ne wangiwan hang ne kamot long baki pengat baki mud ban keno betang nakaliang presiden rei presiden morwe unum la ban sim karai ndai dei mangihi kinoi kai mangila sim ya karai ba mangin mi ban yai ya karali nang te nak kenong ba apa sekretariat ndai ka jiano tu ka jingjia ka ba ka ka ba ngim la isu ban klet ya tu ka jingjia hang tu ba kami ka jing ban thai bom tear gas tam bagi don ki kentai ki ba armet ki don klung ro hang tu ta ka di ka wei bat ida sosi ndai toy kata ingis kama ikni ki nang ba kini ki jing pengat ya ki kendon sikhong abang iwan ne ki sim ya ki kerteng ki sim ki kerteng jong ki yangahi kumju ya ki kimi pa mei ilong ya ki kiauru bati hanman dan ne ki jing sim kerteng kalong ka ka ba to yo le se nakalyong ki jing ngas penpau ka jing sokhia dan rei to compare kata pisim rei nakalyong jingi ngingi dawai ka hok lada pi pengat ki kendon ibakum kino ru ngingi mlele ngingi haban dawa be ka hong ba pidai ban sim na ban ta ban thung kambiang ingi kumba
ngi la trai bros kata ka de kawai matla da pi pengat ki no ki ngendon ro ngi rong ki balak lai ban nim ting ban nim salia ro eta ki kendon bangi de ban ngat lagi de hakino ki ain ro ngi ngim salia marba ya ka jing im ka jongi ya khuja jongi philakni adi kata kawai ba ngi ada pi pengat kan ete nring ngej kam ba sarkar kan sasim ya ka senjam ba na benta kan ni ai ba kan yo ban perkhat na benta ke jongi ban penkut no ban ai ke jing de biang sai sil pat ba ke jing im lang salang kan yai kan long ka babe ban ke bat kan long ru kan numlek ranya ka jelahi bro kawai kumbah kini ki por beladat ngej kam nang ne sakmat kan long nyu i ba ka jelah jongi kan long ka bajab tak ngakerpat makaliang ka sarkar makan sim kia na bentakan ni ba ai ba ka jinga dei ka jongi aka imlang salang kumta kumya ki polis department bangin burom bat kumju ki polis department ro bakin burom ya ki noi kai laki dei hagi no noi kai kata ka dei ka wei bat baka e ka ba ngingi dawaru bakan simkia na mar yo le se ba ka ding jong ki para noi kai yo kan pembyang haka no ka por yo bakan plu kumta ngata kerpat ka sarkar bakan simkia ban penlip no ya gani marba ting komentahi kadang don angi kinoi kai kontraksual te kumta khnang ba kading kan lip no sarkar ka de ban sim da kino ki sinjam khnang ba kanumi kano hapdeng jong jingya dei jongi bat pulis kanum don kano no jingya persya kata ka de koi namar yo ba kanwanra ka jingya per jimot habreng kinoi kai bat polis department kata Ni tibanang. oh nakaliang ga jongi ngin apswa ngin burom swa ya ka ka ba ngila yo ban ya kendo bat di chemasta ngin burom swa ya ka tu te haden ka tu ngim la ban tip bat ki general meeting hi bat ka executive committee jongi ngin sayo ban ya ban bat ki peran kai ito ba kata ka CR 41A CRPC ta gadi ka ba pengat de na kanyang mamla ban yuk keli bah menen na ka kendon kita ki balong kumnon ring update to balong nangis kam ba nang ni sakmat ba kasolka kan sai sim kan weng no ta ini kendon da ka jinga sotu jumot ban niru ni kloi ya ka bangin ya sotu bangin weng syai kan ka jinga ki ka jungi ba in up sya hadu kata ka jinga tan ba jinga sarkar priang bae la da pengat kino no ade bangin dawa ngi dawa bae limdan kata ka jinga rang dia nang ni sakmat ban nyai up sya ya ka ka sarkar membangi layak keran haga tu kepala tayo baladam nagaliap di cesta ya nangin up ya kata in burom ya ka ga jadi mawa persiang mantli indrena pun ketu di tempat ya tu ba kiladaban inkorina kumno ngim patip ya kata maka an i kebor juga an kan sale kata tambah kapat baka de ban le kamploi kan le ya ka an da ka an hi namar ba itu gede kinong tri an da ka an hi kan sim ya kata bat nakaliang ka jongi pat ngiso kendet ba sa IFIR kelayangi kinong ikai ta kumut kata ka di kawai ba ni penkenya kata ka sispa sau kata ka jing penken jongi habangi ngi dawa ngi ya ngi klemra kiter pen masau te kata ka jing ya kata ka jaka te kumno ki pengat ya kata ka CRPC ta ya kata ngi soba kalong ga ka ba le siliang mar habangi dawa ka hong ya ka kam ka jongi kumba hagaro kidang tung balai yang ipat laweng nadu arsna menta te kumolong apa kiwe ki yat nakatu ki yat pat ba nakatu ka jaka bakia tem kia pot kia ayu kemudlong piklam ayu dan re ngiru niyat ngidon lakadau bangi dawa ya ka hong kata ka deba bakin perkat lem ba pen ai ya ka khuja ka jungi kemba kilak keni ta nga perkat nga tu ya suka makan perkat lem ni kene bakan weng no sendon ini ki kendon nang bakan light kano re kumba kalong menta bakan ding kadang don apa ngi kinoi kai yo bakan sakan ding ha ko por minum tep